Haganegi Ugrish Bakhuid, Tongin Duaina Binda Timothy Marvain, Badon Haka Jingele exam by Lait-ïa Gabor Jungujisu, Duairu Nagabendaga Jingoi Jinkia Jung, Dalarisa Carlindo by Don Hapadenga Jing Shitam, Bagabor Jusunaman here. Duai Nagabinda Tasiana Tongni Nagabendaga Jinkoi Jinkia. Duaina binda Rafael Benkar barake yaga Sngi ka mindaga Sngi. Duairu na binda Francisca Timu badon apatenga jingshitam ba jisuin karku. Duaina binda Manba Mautilup but happy Bakumen Mautulup, but plain star Marangar, Lady Dinis Mautulup, Banyaga Jinkoi Jinkia. Life life Kohimen kopera tongin terwa haujisu ya baharo ki jingang nu jongi inakar pad yabu ben karko yangi but ben koi ben kia ya ki bapangi bashitam na padeng jongi ha kerteng opa baru kon baru mensi em Bakhuid Amen. Ka jinga e jongo trai jongi u Jesu Christ but ka jingir jongo blay lem but ka jingya silok jongo men sem Bakhuid kindon Rainka but pi barong Tongin sangesh por ban panmap nagabinda kilait kila jongi barro lese haka jingim ka jongi ikain sting palat ya ka jingkot ka jongo blay lese ngile sting ya ka jingim Bakhuid lese ngile sting palat ya ka hukum jongo blay lese bon sin ngim jupin krebha nagabinda ban mani ya ujisu ban id ya ujisu ban shakri ya ujisu lese ngile sha ya ka dakot me jongi ban laptop lese ngile pop ha ka jimur jimbarka jongi ya ka jimur dor jongi laka tin ka tele jongi ngi pin sosi ya ki brio ngina ngai ti ya bahara ki binda jonga pop ka bangile ba ujisu nam pin kuid yangi kram bangin dupla ban stang te mai sashasin rangka berjisu Koji subit id ngi sausi namar ngi laptop site code yangi dakas nam bakardor ka jame pangin dup long ki Bakhuid sashasin nga pla au blay badan bor baro ade happy ko himen ko para bangala laptop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat changa daki jingle palat changa daki jingle palat bakraw e changa Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabay sa katay soti yaki angel bat kiri koi badiapi ko himen ko para benduway na kapinda changa how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sune yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jangi mbam jikuk Amen. Triken rat ko blay isne yangi Triken rat ko blay isne yangi Kristo
kenrat ko ble isne yangi try kenrat ko ble isne yangi Kristo ma ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi to nginia duwai nagabinda ka sukka sain janga parte duwai nagabinda ka jinkala ka mur jangi nom pop ni duwai ru nagabinda baro ki brio badon hapden ki jingjin jar babun jai ko blei badon bor baro by im jinom to ai ba nginla barabor ban pindem yala kamon ha ka ba kongo yame but bangin shakri yame us em kenra jangi daka donut ka bashida da utrai jangi jesu kristo kun jame uba im ba sen sharren kad badme ha ka jingelon ka we jung men sim Bakhuid ublei jinom la jinom Amen Kajing puli nagshiti jong Paulus Bakhuid shaki Kristan ha Ephesus ko para ngatips kem bapila yo sngaw shapang ka kam shakri ya kajingai ay ublay ya kabalapin kamti hanga na kabenta jongpi bakumno ya kasandur bari lapin tip hanga da kajing penpau kumba ngalatho lingkot endang pipuli yakani pila bansngotu ya kajing shampang jonga ya kajing maya jong ukris ya kaba omshem lapin tip hakibreu jong kiwei pat ki pateng kumba menta lapen pau yaka da umensim ha ki apostol Bakhuid jong u bar ha kinong ya tulupa kata kamut ba kumno ki gentil ki long kinong yo pateng lang kit khot jong ka ju kamet pat kinong yo benta ya ga jingular ha ukris jisu da ka gospel na ka benta kani ka gospel lapen long yanga ushakri kat kum ka jin ai jong ka jingai e ublay ya ka bala ai hanga da ka jing trei ka bor jong u hanga langalong ubaritam na pedeng ki Bakhuid baro la ai ya ka jingai e panyalap ha ki gentil ya ki spa bomla shampang jong ukris pat ban penshai ha ki breu baro pakin tip ka e ka sandor jong ka jing maya ya ka bala buri nadu bom jukut ha ublay ubala thaw ya ki e baro ba kumta lingba ka balang endupen pau menta ya ga jing start babun sertap jung ublay ha ki bors im bat ki bor ba jung ki bring kani kalong kat kum ga jing tumu bom jukut ya ka ba ula pendep ha Kris jisu utrai jungi ha ubangi don ga jing sngo shlur pat ga jing sngo shngan ban ya chan da ga jing e jungi ha u kaktin jung utrai Van nu spotlight ho. Nu spotlight ho. Naguya me ko try na
เป็นเกณฑ์เมาจิงเข้าบุรังเกรเต็มจงูง่ายงูอย่าเบเกนราบาเบลาเกนพัมยางาโอยไว้ยืนสุญญาโรอยู่ไตรนามากิกัมพลาตัวใหญ่เป็นปรากเลงชาดูบาคุดเปรเทเป็นจำกาสุรบาโตเกนโอพาโกนองบาซิโยนบากราวาพาลงอุบาคุยูอิสราเอลง่ายกูยาเมเกนราบาเมลาเกนพัมยางาHallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ilang pranjonga kisah gloria kaktin jonga, kaya joyaki ipati budianga. Hallelujah. Utrayundon rengkad batpim. Kajimpule naka gospel Bakhuid kat kumulukas. Ujesu la ong halage sinran to tip yakane balada utraying utip lupa yakapor ba unong tu uwan unjindala apira but unom I yalaki ying bakan sha prom. Piru pide banlong ki balakre. Nemar ba ukono bruyo unwan hakapor ba pimpoi perkat. U Petrusula ong. Kotrai mekran yakane ka parshi nagabinda jongi ne nagabinda ki bruyo baro. Utrai wala jebab uye te ushakri ubala ban shania badu bastad. Hakaba ukenra jongo un aiti ban peniyat yaki ying. Kasem jongu ba undup ai ya ki weipat ki shakri ya ka bha jimbam jonki ha ka por ba biya sukuta ushakri ya uba ukenra jongu haba uan pai un lap ba udang le kumda shisha nga ong happy untung ya u ban peniat ya gaspa ka hajar jongu baro henry lada utau shakri un ong yalade ukin rajanga undang slem banwan but un stang ban sho yaki shakri but shinrang but kinde but ban bam but di but ban buait ukin rajanga ta ushakri unwan pai hagasngi ba kmelindi ya u bad hakapor ba tip but un penshitom tinge ya u but un pa ya u lang but ki bamnge but ya u ta ushakri ubala tip ya ka jinkwa ukin rajangu Henry tre ban penkre ne ban le katkum ka jingkwa jongu ungat ha ka jing sembat ka bajur Henry utapat ubam shim tip ban ule ya kaye ka badawa jing sembat ungat ha ka jing sembat ba malumala te kat ha uba la ai shibun na u endawaru shibun but na uta ha uba kibriyu kila pinkamdi shibun kin sadawaru kambun. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Ka gospel mindakasngi ka hikai yangi pat penkan mau yangi bamman pai mangi ngidon hala ki jongi kamaram ban pendep but ban pendep yakane ka kamaram
kaba utrai ula pen kamdi halo jongi ula pen biangru daga jinga daga bor daga sap ka pong baro lada ngis ngotu ngidon gi sap ki pong ngidon ka bor ka ba jisu la bu hapo jongi nangda ngim pen trai kam gata ka bor naga pinta kata ka jing jai tu jongi naga pinta ka jing kain sting jongi naga pinta ka jing klet jongi uble un pen shitom yangi baro mangi ningkong ningsha ngidon ka jinga kaba layo pediang lemba ka jingkot jongu jisu yangi banlong kristan but bali u jisu upelong yangi kristan bangin budi yawu bangin le ya kamon jongu belai upa dina kata ka daw ban sautu shushu ya kaneka benda ngiyosngo kumno u Paulus Bakhuid batai halor ka jingim jongu kaladon ka por ba u Paulus Bakhuid snawutu ya ka jingkot jongo belai snawutu ya ka saindur jongo belai snawutu ya ka jinga ka batrai kam hapo jongo but haba snawutu ya ka mon jongo belai ulalong ubale bain ya ki kristan Henry nadu ka por ulayo jingtip ula kalalong ubruyu babatam ubruyu ubashirhem tam banya kiwe pat ki apostol banya dap ya ka kubor babha Bad Paulus Bakhuid ong bale uble ula ai hawu bale u jisu ula ai hawu ya ka jinga ha ka jingem jangu bad ka jingdumu janga jingji jangu jisu ya u balong ba un kalalong unonglang kubor ya ki gentil ya ki buryu ba donut bam tre ban pediang koloi ya ka kubor babha henry lemba jangu bun gi gentil kilas ngawutu kaya ka jimur jongo balai buon ki gentil kiba jingai na jisu kiba don ha ka jingdum kilas tang ban wan sha ka jingshai namar ka jinga kabala trekam hapo jongo Paulus Bakhuid badu Paulus Bakhuid ong ulong ubaritam na pedengi rikuid henry kain yaladeru rikuid ulas ngautu yalaka jonga jingim nama nadu ka por bala ba ula id ya jisu shimla pinduna ya ka jinkwa jongu ban roy ha ka jinkuid ublay ban shakri ya ublay namar kata ka jink shakri namar kata ka jink snout kana hapo jongu ula ban kain yalade na padengi rikuid wat lada ulam barita te ula ban bishar ya ka jingim jongu katkum ka jingim kaba ula bon na paden jongi ngimla ban bishar ya ka jingim jongi bon napdeng jongi ngimla ban kain rengkat bad kiri kod namar ngitip ka jingim ka ba mangi bad ka jing pentrai kam ya ka jinga jongi kalang ka ba dona palat bon napdeng jongi ngiyotia kum ba ong ujisu ha ka gospel u shakri trekam u shakri uba jaitu u shakri uba shim lesting ya u kinrat ulastang banle mar kompong bon na pedeng jongi ni don kane ke jinglong hapo jongi u jisu ulai hangi lemba mensiam Bakhuid ya ke sap ki pong babun ki sap ki pong henre bon na pedeng jongi ngimju pintre kam what she percentage ru na kaba uble ula ai ngidang buri ya kita baro lese ngidang snow comment habang ile ikikam barit bariangi ong ngilele palat badu jisu ong kata ka jing tu bata ka jing snow ka wan namarba ngi listing ne ngilong ki jaipade ngilong ki ba jaipade ka jing jaipade ka pelong ka kanglad yangi ban roy stet ha ka jing kui tu balai nak ban yarap ya ki weiru ha ka ju ka dur ladang is sange ban penroy ya ka kubor baba ladang im pentrei kam ya ka sap ka pong ka ba jisu ai hangi kadon ke jim penshitom kadon binta halor kane ka jim penshitom ngi ki kristan nginum yo jimma ki kristan baro kinum yo jimma ladade catholic ne kino ki kin hon kristan lada ngim shim kordor lada ngim treasure hem lada ngim she treasure tom bat kane ka jingai ka ba jisu ai hangi kadon ka jim penshitom ka ba shirke yangi namar bale ki kristan baro kidon jingtip baro manging iloyo jingtip kumnong ide ban ngimla ban ong hadin bangilong kristan ong ngamtip
namar ngalom ba beach ngam partip ngade ben im kumne don jimap ya kata kabenda namar ka gospel kala kran shai kadar ka hikai shai kadar bad lemba ka balang ngidang yo jimpen shai ka we hadin ka we pan minta don jimap shu ya ki bruiba ang o ngam pot poi parkat kalong kumne kade kamaram jonga ba jumpi bandip kalong kumno kade kamaram jonga ba jumpi banti jilliyu bantip kai ka jimmu jongo balai ladang impat trai shitam bantip ya kane nagabinda kata ka jingjai tu jongi kadon ka jing sempat ka bashir ke namar ka jingtip kala poi shangi ka jingtip kala poi shangi namar ka jingtip kalong balongi dekat jongki balang kristan balongi ki dekat jongga balang balongi kristan lempa ka baptisma ka jingtip kadon minta ladangi ai kano ka daw jisu numpidiang shu desengila ben pingsan hakamat ki beriu henry hakamat jisu laban pingsan nagata ka daw pun ki beriu jisu lai yangi vei pai vei ka sap ka pom lempa ka jingai man pai vei pe don gi ba don ka sap ben dua ya side don gi ba don ka sap ban ya silok bat ki beriu don gi ba sap ban ruai ban tem ban kringe ki vei lempa ka ta ka sap don gi beriu be yo ka sap ban yalap don gi vei ka sap ban kran bha bat ki beriu don gi ki vei don ka sap ban longi dakashin ban yasuk bat ki beriu ban yarap ki beriu ban kringe ki beriu ban kran kana shapangu jisu te baro mangingi don ka sap don iviru na preng jongi bam ba im klam ka ne ka sap henre bu na preng jongi ngi kapana ban kran shapangu jisu ne ngi long kapana ngi jaitu palat ban kringe ki we shau jisu lempa ka jinglong ba bha jompi but bun jat ki jap sap ngi don henre ngimju pendon kam namar kaneka jing jaitu jongi namar kaneka jim boteng jongi kansa don ka jim penchitam bashirke halor ki kristan halor bharo lada pide kinnaru khala ki jongi sap pide ben pendon kam ban pen breng jisu lada pide samla pide ben pendon kam ya ka sap bat ka jingai ka bau jisu hai happy ban pen breng ya ka gospel kin pen breng ya ka jingi du jisu lada pide longgupa pide ben pendon kam ya ka ne ka sap kumjuru mangi kiriniam naga pinta ka jimbutang naga pinta ka jingjai tu naga pinta ka jimbe jongi naga pinta ka jingjai tu jongi kadon ka jimpen shitam halo jongi ki kristan tengi don kam ban sautu ujisu la jid yanga badia pi omla ban nom wat iveina padeng jongiru ujisu umshim la jid yanga ujisu la jid yapi lembaga baptisma bad kane kade kamaram jonga ba jompi ban stam ban tre kumno pide ban sautu ka sap kumba la sautu o Paulos Bakhuid ula bulai ula ai hanga kane ka jinga bangendup long nongyalap naga pindaki gentil bad ula treasure hem bad ula pen priang bad lemba jongu born ki gentil kilayo pidiang jingshai minta lemba jonga ba jompi kadnongut ki brio kila kala ka bamot kadnongut ki brio kila wan poi shau jisu kadnongut ki brio kila yo jingshai lada nganjin dala treashitam kam kindia let's say kinsa yomad ya ke jinge do balai let's say hake marjan marpa jongi hake ingasem jongi hake imlang salang jongi ko himmen ko para wadnum long jaitu wadnum long jai pade wadnum kensting ki kam shakri kadeben yai shaprang kano ka daw kam deben kangla diapi jisube e karku kardo yangi pensle yangi pen gandang yangi ben sautu ba mela pen kam di halo jongi yaki kamaram jonga beneng ba ladangim pen trai kam kandang ap yangi ke jim pen shitam ka bashir khe ha ka jingim jongi yarap yangi jisu pen mino nala ki ingasem pen briang eka kubor baba da ka jingim baba da ka pen roy eka sap kapong ka ba mela ai hangi en yaro ya utrai jisu Christ ko himen ko parato ngin plai ka jinget ka jongi nganget how play part and born ro unang tao ka beneng bat kendo but how Jesus Christ kun ba rawe chagu utrai changi yau bala pun men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisuti bala shale ben popon Dios Pilatos la sanar pna yabu la yapla tab yabu la kya shaki baya haga Sngi ka balai la mi pad ki baya
Ula kio shabene ushak shakamono play upab dan bor baro. Nang tau nuan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam. Gangit homen siem Bakhuid. Haga Balang Catholic Bakhuid. Haga jinga silo ki rikoid. Haga jimap ikipop. Haga jimi pat kado. Daga jingim bam chikut. Amen. Lai spa ripun riu. Toya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi. Kallang ka ba priang hun hau bleu pa ba don bor ba rom. To ai khangi ko trai ngi karpat bangin shakri daga men siam balait luit lemba ki jingai jame kanamba daga jingai e bak pen kuit jame yangi en pen kuit yangi dakinehi ki jimaya dakiba ngi ai ka jing shakri yame da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng khat bat pim. Token tiu yala ki donut. Tongin ia aingu ya utrai uble jangim. Dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka pot bat ka jaka ban aingu yame koken rat ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut. Namar wat lada mem don kam yaga jingero jangi. Pinban ka jing songu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kimpinyare ye yaga jing krao jame henre ki yarap yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kinhon ruai jangi angel yara yame bat ngi penbana daga jing komen. Ko himen ko para tongin duai na duga donut bandup syayalam da umen siam Bakhuid. Kenapa? Kisap ki pong ka jingai ka bah pojongi kan stamban trekam bangin kongu ya ka sur pat ka jimpersa jo men siam Bakhuid balongi chakri ki basmat ki bat treasure hem na ka bendau jisu. Aiti ya kisap ki pong jombe baro karpadi au jisu sachasin ban pensulet mayangi kenam banginum longshu ka bajaitu panginum longshu ke ba im haga jimbit henrengi long ki bastat baru jisu. Dashisha melong Bakhuid kotrai
katamay jang gajing kuit barom. Namar katangi karpad yame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jang utrai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngubha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kdia yavu badala ai halages inran u on to shim batobam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi. Hakaju ke rekomendala le bam ula shimya ka kuri badaka ba ingo biang yame ula ayaka halage senran u om to shimba to dina ka ne pi barro na mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutambati mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babon naga binda ka jimmap ikipop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kusnam bakardor jango Chris. To pen koid yangi. Pen koid ik mensiam ha dim pen koid. Pen koid ben kia iki bapangi bashitam bara. Yada yangi nau bamen neki kalam. Kajimaya jonka jinget. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bad ban chakri yame da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ke ba yo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bela penyat li kawai da umen si em Bakhuid Takin mau ko traya ka Balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte. But the penjana yaka haka jingi rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marvin u Bishop jangi. But baru ki lingto but kirinium. Takin mau lemro ki himmen ki para shinrang but kinte ki bala yotiya da ka bakurmen yaga jimmi pat. But ya baru ki bala klat no haka jingis ne jamme. Top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi baru ngi kar pardi me. Barengkat bad kamari yati soti Bakhuid ka kami jango bale. U Joseph Bakhuid u Kurim jaga ki apostol Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, u John Bakhuid. But baru ki Bakhuid ki bala pen skabaya me pateng la pateng. Ngilom ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut. Berbangini ro bet pen don burami me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pabadan bor haga jingelang kawai jangumen sim Bakhuid barro ka buram bat ke jingero junam la junam amen ko himmen ko parato ngi duwai nagabinda ke jing tumu ba per ke jangi nagabinda ke jing tumu jangi ba pangi ba shitam kiba don hapadeng ke jinge ka babun jain ba ka borji sunak taiki kumjure ke partei baro kawai ba ken don ke jingsu Kopa jangim, ba habene kalonga Bakhuid kapteng jame. Kanwan ka hima jame, kalonga mon jame, hakendau kumba habene. To ay ang imendaga jimbam jangi kabahala gasni. Batamap ingi rengka ang jangi. Kumbangi rangi map igabeles niyo yangi. Padwadelam yangi shaga jimban shoy. Nrei tapalait ingi nagabasi niyo. Topalait yangi karpad ko try nagi jing siniyo barra. Haga jing spoon jame. To ay jing sug jing sign hagi sungi jangi.
Kramba da ka jingerap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingeda na ki jing jinjar bara kat bang idang up kemelen dia ka jingermen Bakhuid bat ka jingwan pa jung nong penim jungi o Jesu Christ Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jingspon jamme to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingatale ka wai katkum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon barabor rengkhat bat pim dap da ka jingidu Christ tongin yai ngu markelia Hakumi ukun lambro jung bale Hakumi ubaket na ka pop janga perte Sukito ke bela korcha ka jingkawai jung ukun lambro
ก็ตรายจิสุงิสนงยามงยรอยามงอีดยามบาเมลตุงยังงี้กิชกรีจามจิสุกระโกยังงี้เมลเป็นบิดเป็นเบียงยังงี้ดักจิงไอบะบุญใจฮันเรบุญสินกิลังกิชกรีบะใจปะเดวัดขบาเมดังอายกะเมตกะบัดนำagak minta jangi bangin dup klein bangin dup yasirim ban me ngidang jingai na me bon sin jesu be it kadba me dang ai jing te pura yang ilam ba ka gospel ngila kerla long ki ba mutlok ngila kerla long ki ba jaitu ngila jingai na me bon sin jesu karko yang imenda bangin dup long ki ba ki shirhem sachasin ban chakri ya me ko jesu ba kit kli ala ka kamaram jangi ban pen briang ya ka jingin ba ka kubor jame pen roy ya ka jingai ek hapo jangi wei pai wei karko ko trai pen slay yang hallelujah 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 jesu ben goy ben kya ya ki ba pang ki ba shitam baro hallelujah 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 ko jesu dab daka jingai jame ka tangi duai menda ai bon mot ki himmen ke para ke ba shimenda hagane ka mas Bakhuid kinang yo bor halor ke inga sem jangi halor ka me jangi halor ka jingdum ho jangi malai loding ina ka vit kawa bar na ka jingdot baro hallelujah hallelujah jesu ka ya ki ba pang menda ka jesu ki ba tia ki hospital ki ba tia haye ki bas kau kor lad ye ke nom pop ki na kala ka ba mor ai bar mangin auto ye ka kamaram jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginya duwai to ai boring I ko trying I karpad bangin la banyai shaprang da ka ba shimminda hakie kie ki ba kinja bane ba en yarab yingi da kie kie ki ba tang shipor but ba en ki ka yingi da ki ba ne jinom da ukre so try jangim amen utrai undon ring ka bat pim play button board baran kar ko yepi uppa baru khon baru men sim Bakhuid yalisuk man pen bana ye ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jompi islamu ya amen Arspa Nripupra. Arspa Nripupra. Kaburam haupa baru kuno mensim Bakhuid Balang ba menengkong juta beberapa senam amen. Enyero yo try Jesus Christ.